Kalong ke kam ka pelabha. Ya ke belajar hapo juga jela hamaripur. Ya ke jing syak thang jong ki arspa san po tuli tam. Ki ying mane ki jakasa jong ki mission workers. Bat bun ki jakasa jong ki nong trei. Ki batrei ya ki mission bapar hapo jong ki balang Kristan ki badan hapo jong ke jela hamaripur. Ngimla bandan ni kecing sisa baka jela Manipur kadon hadu sau po art persen ki Kristan ki badon hangtu. Hanrei lingba kene kecing ya ki pat ba. Nagadau jo kecing ya perjat benriu hapedeng jo kejat benriu Meitei. Bat kejat benriu Kukizo. Lepenlong ya ki ship nem hendu. Bantang dusmon ya ki ying mane ki badai ki jaka mane blai. Kat hadu kebala penlong ya ki pat ba rungai. Jong ki balang Kristan ki baper hapo jong ke jela. Ban penlong ya ki jinga seng ki jong ki ha kita ki relief kam. Wat ha ki klau ki patapru tang ban yok. Ya ke jing ai ya ke jing sekri lani ke jing kenya ka ba im. Hakmat ke jong belai. Kane ke jing persang jong kini ki shitnyam. Ban tang du no. Ya ki jing don jing em jong ka balang Kristan hapo juga jela Manipur. Hoj ngemlak banlan ye kijing sisa wat ki nar kila ki mau kila ki siman ki ding bat bon ki ki jingdon jing em hapo je ki ying mane kila lut. Hanreng yo ipat hangne ba kani ka Bible ka balong ka ketin ka jongblai semla ing watang iwe isla iberitro hangni ngis ngautu bat ngiyo ya ka kamba ka jong blai ubala penpau hapo jong re ke jela Manipur ngimla klamda aingu yo blai namar ka jingdon ringkat ka jong ya ka ka bala jia hapo jong re ke jela Manipur ya ka jing persang jong ki wei pat ki ken hunyam hapo jong ko India ban penduk jat ya ki Kristan habaro ko wei ko India lingba ga ke jing yakhi hapo jong ke jela Manipur ya kebala sim kebu ban penduk pendam si sendon ya ki sau po art persen ki Kristan ki badan hangto hanrei ki jing persang ki jong bru ki long ka jing rkhibeng hakmat ki jong blai namar ublai uju penpau ya ki kamba ki jong la hangno on don bala banyele persa ya kamon ki jong blai kumta ngi ngech kham kum ki Kristan ha ka perthai si tulup ka ka bu blai ule kalong ka babha sudah bat ka ka bo bleun sa ai kalong ka babha sudah nginamla banyele persa ya ka mon ka jong play la hangno ro am kumtangi done ka jingi baskam baka jela Manipur kan dei ka badon ha ka kti ka jong play bat ba ubleun sa le ki ki ba phla banyadai ki Kristan ki badon hapo jong ka jela ha Manipur kumtangi yo i hangni kani ka Bible ka balong ka ketin ka jong blai kan semla ing watang sislaru kani ka kamba ka jong blai ba don ringkat lambat ki Kristan ki badon ha ka jela Manipur wat ki khuslai namar kata ka jing persang ka jong bru ka dai tang usik ubalung hakmat ka jong blai jongi ublai ubom jukurki ublai jongi ublai ubom juf kwa ban sim ne ka keput ka ba marnong genti ka ba menta hanrei ublai jongi ublai ubadon la ka plan ban perang ki Kristan ki badon ha ke jela Manipur bat sisen kasngi ken yo bandeng ya ka pan singat ka jing sisa bat usok jong ka jinglong Kristan Manipur sei lai phon rupo hadu ka bisi spa syaro namar kini ki ki belajar